Lawan ra jingsuk ya kinong snong ki basyong na syarum jong ka snong pongtung bat ki markhap bat ka. Kajaka di Lyntang ni ding Sawdong ka balapli hakini ki kendiat sngi ka badan haka snong pongtung harum kendiat nakalat ka ban lech sadauki bat maulenong. Kani kajaka di balalong Trai da udromi wel nong rum pila ban wan thit ya kini ki Lyntang bat ki ding Sawdong nang ni. Kumta pin yo ruh kador ka babit bat ya ki jingtip ki bakham bania pila ban phone ya u hauniu number.